Ha kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin duwai na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong Jeffrey Hynñiewta bad Shidalin Hujan. Ngi duwai ruh na ka bynta Ioannis Wahlang, kaba nang shah puit mynta ka sngi ha ka hospital, ba in nang ïoh jinglaitluid pura ka jingkoit jingkhiah. Shim ka nambar 340. Wan para ïaroh ïa U Trai. Alleluia. Dem mane ba u long Blei. Alleluia. Ra shu Trai la jingainguh. Alleluia. La ki sam to ïa kynduh. Alleluia. Ko hynmen ko para, to ngin nang duwai bad sngewnguh ïa U Jisu ha kane ka Ïukharist bakhuid, da kaba aiti ïa ka jingangnud jong ngi, ka jingthmu jong ngi baroh, ba ka bor jong kane ka Ïukharist bakhuid kan nang pynkhuid ïa ka ïing ka sem, ïa ka jingim shimet jong ngi, na ka bor jong u bymman, na ka bor jong u ksuid, na ka jingpang, na ka jingshitom baroh. Ai ba U Jisu un nang kyntiew burom ïa ngi baroh da ka bor jong kane ka Ïukharist bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh shipor ban khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem, halor ki por baroh ngim shym la shaniah tylli tyllan ïa U Jisu. Ha ki por baroh ngi pyntlot ïa ka jingngeit jong ngi. Kata sien ngi pyntlot ïa ka jingngeit ha U Jisu, ngi dang shah ïa u bymman, ka jingtieng, ka jingtlot ban synshar ïa ngi. Bun sien ngi ngop ha ka pop, namar ba ngim ju don jingngeit bad ka jingshaniah ha U Jisu. To ngin nang duwai, Jisu pynroi ïa ka jingngeit jong ngi, ba ngin dup lah ban laitluid na kine ki pop baroh, ngin isih ïa ka pop bad ngi ïeit ïa me. Trai Jisu, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na baroh ki pop kiba ngi la leh. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei juti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist to map, ko Khrist to ram, ko nong To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ka jingai baroh kaba ngi thrang ha kane ka Ïukharist bakhuid. Ngi duwai na ka bynta ka suk ka saiñ jong ka pyrthei baroh kawei. Ngi duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong kiba pang kiba shitom baroh. Ko Blei, me uba lyngba ka jingaiei jong ka jingtieng khun me la mon ïa ngi ban long ki khun jong ka jingshai. To ai ngi kyrpad ba ngin ym shah tyllep ha ka jingdum jong ka jingbakla, hynrei ba yn pynpaw ba ngi sah barabor ha ka jingshai phyrnai jong ka jingshisha. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Amen. Ka jingpule na ka kitab Jenesis. Ha kito ki sngi, ki angel ki la bthah ïa u Lot, ki ong, Ïeng joit ïalam bak bak ïa la ka tnga bad ïa ki khun kynthei jong phi baroh arngut kiba don hangne, ïoh phin shah thang ha ka jingpynshitom ïa ka Sodom. Hynrei u la pynslem pynban. Kumta, kita ki briew ki la paring ïa u na ka kti, lem bad ïa ka tnga jong u, bad ïa ki arngut ki khun kynthei jong u. Bad U Trai u dang isynei ïa u, bad ki la pynmih ïa u, bad buh ïa u shabar kata ka shnong. Te, ynda ki la pynmih noh ïa ki, ki la ong, To phet ïap bad phin dup lait im. Wat kyntiang dien ne wat sangeh hangno hangno ha ka them. To phet bak sha ki lum, ïoh phin shah thang duh. U Lot pat u la ong ha ki, A em, ko kynrad jong nga, ha khmih u shakri jong phi u la shem jingsbun ha khmat jong phi. Bad phi la leh sbun shibun eh ïa nga, ha kaba pyllait ïa ka jingim jong nga. Hynrei ngam lah ban phet ïap shaduh ki lum, ïoh ka apot kan lap ïa nga, bad nga ïap. Ha khmih, katai ka shnong hangtai ka long kaba jan ban leit phet, bad ka long ruh kaba rit. Ih ngan leit phet shatai, hato kam long kaba rit? Kumta ngan lait im. U la ong ha u, Ha khmih, nga ai ha phi ïa kane ka jingkyrpad ruh, ba ngan ym pynjot ïa ka shnong ba phin la ong, To leit kloi, to phet ïap shatai, namar ngam lah ban leh ei ei kat haduh ba phin da poi hangtai. Namar kata, la jer kyrteng ïa kata ka shnong ka Zoar. Ka sngi ka la mih halor ka khyndew haba u Lot u la poi ha Zoar. Te U Trai u la pynslap halor ka Sodom bad ka Gomorrah da u kyndot bad ka dieng kaba na U Trai na bneng. Bad u la pynlok pom ïa kito ki shnong, ïa ka them baroh, ïa ki nongshong shnong jong ki baroh, bad ïa ki kynja ba mih baroh halor ka khyndew. Ka tnga u Lot pat de kaba don hadien jong u, ka la kyntiar dien bad ka kylla u paia mluh. Te u Abraham u la leit dang step phyrngap sha ka jaka ha kaba u la ïeng ha khmat U Trai, bad u la peit shaphang Sodom bad Gomorrah, bad shaphang ka ri kaba sha them, bad u la ïohi ba ha khmih ka tdem na kata ka ri ka la kiew kum ka tdem na ka pajwa dieng. Kumta la urlong ba haba U Blei u la pynjot ïa ki shnong kiba ha ri them, U Blei u la kynmaw ïa u Abraham bad u la pynmih noh ïa u Lot na pdeng kata ka jingjot, haba u la pynlok pom ïa ki shnong ha kiba u Lot u la shong. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka Salm kaba 26, ka nambar 702. 702. Ngin rwai ka dkhot kaba 2, 3, 8, 10 bad 11, 12. ki kti ban khlem lui lui, ban dup ïoh rung ha ïing U Trai. Kmie to ïa nga, Trai tynjuh ïa nga. Ïeit dohnud ka jong nga, jingïeit ïa me ka jingthmu jingim. Jingshisha lynti jong me. Nga thep ki kti ban khlem lui lui, ban dup ïoh rung ha ïing U Trai. Ko Trai, nga ïeit ka tempel jong me. Ïing kyntang ka burom, bad ki riewsniew wat kheiñ lang ïa nga. Riewbuit dum bad ba kwan spah. Nga thep ki kti ban khlem lui lui, ban dup ïoh rung ha ïing U Trai. Namar nga im bad nga ïaid balei, kjat jong nga ki ïaid beit. Isynei ko Trai, to pynim ïa nga. Ngan kyrkhu ha khmat paidbah. Nga thep ki kti ban khlem lui lui, ban dup ïoh rung ha ïing U Trai. Alleluia, alleluia, alleluia. Nga shaniah ha U Trai ka mynsiem jong nga, nga shaniah ha ka ktien jong u. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Haba U Jisu u la kiew ha ka lieng, ki synran jong u ki la ïa bud ïa u. Bad ha khmih, la khih ka eriong kaba jur ha ka duriaw, haduh ba ka lieng ka la shah tyllep da ki jingat pyllung. Hynrei u pat u la ïohthiah. Te ki synran ki la leit bad kyrsiew ïa u, ki ong, "To pynim ïa ngi ko Trai, ngi la ïap." Te U Jisu u la ong ha ki, "Balei phi sheptieng katne katne, phi ki barit sat ka jingngeit?" Nangta u la khih bad u la dumok ïa ki lyer bad ïa ka duriaw, bad ka la don ka jingjai jai bakhraw. Te ki briew ki la lyngngoh ngaiñ, ki ïa ong, "U briew aïu uba kum une, ba wat ki lyer bad ka duriaw ki kohnguh ïa u?" Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka kyntien kaba U Jisu u kren ha ngi ka long, wat sheptieng hynrei to ngeit. Bun na pdeng jong ngi Ngi don jingeh ban pyntreikam ïa kane ka jingkhot jong U Jisu ha ka jingim jong ngi. Wat lada ngi long ki Khristan ba ngeit haduh katta katta, haba wan ka jingeh ha ka jingim jong ngi, ngi tieng, ngi artatien, bad ngi thaw ïa ki lynti lajong ban lait na ka jingeh jong ngi ha kaban ngeit ha U Jisu. Don bun ki briew kiba thaw ïa ki lynti lajong ha khmat ki jingeh ba bun jait na kaban ngeit bad shaniah tylli tyllan ïa U Jisu. Ngi ïohsngew na kane ka gospel mynta ka sngi, U Jisu u dang thiah ha ka lieng. Da ka jingshisha, ka lieng kam dei ka jaka ban thiah. Ka lieng ka long ka jaka ban ïaleh, ban ïaid lyngba. Hynrei U Jisu u la jied ban thiah ha ka lieng. Bad hynrei ki apostol, ki synran jong u, kim sngewthuh ïa ka jingdon jong U Jisu, kim sngewthuh ïa ka jingleh jong U Jisu. Haba wan ka eriong erngiet, ki dei ban sangeh shuwa, ki dei ban puson. U Jisu dang thiah ha ka lieng jong ngi hapdeng kine ki jingeh baroh. Te ngi ruh ngi don ha kajuh ka lieng. Te haba don U Jisu bad ngi, balei ngi donkam ban tieng? Hynrei ma ki pat ki la hiar jingeh. Namar ka jingtieng ka la tlep ïa ki bad ki la klet ïa ka bor Jisu. Lada U Jisu u lah ban thiah ha kata ka lieng hapdeng ka eriong erngiet, ngi dei ban sngewthuh kan ym jia ei ei ha ngi. Kane ka long ka jingngeit. Hynrei bunsien ngi long ki briew ba tlot jingngeit. Lehse ka lah ban long ha ki ïing ka sem jong ngi, ngi long kiba tlot jingngeit. Ngi long thik kum ka tnga jong u Lot. Bun ki longkmie ki long thik kum ka tnga jong u Lot. Shuwa ba kin mih na ka Sodom bad Gomora, shuwa U Blei u pynjot ïa ka Sodom bad Gomora, u la ai lad ïa ki ïing ka sem jong u Lot ban lait im na kata ka jingma. Tang kawei U Blei u la ong ïa u, wat nym sangeh shano shano ruh, wat nym kyrtiang dien. Tang kane u la buh ha khmat jong ki ka kyndon ban laitluid na ka jingma ha khmat jong ki. Kaba mut ki dei ban ngeit. Balei ngi kyrtiang dien? Namar ngi tieng. Balei ngi kyrtiang dien? Namar ngim shaniah ïa lade, ngim shaniah ïa U Blei. U Blei u la ong, ïai sha khmat, mareh, khlem sangeh. Hynrei kane ka kynthei ka la long thik kum bun ki kynthei jong kane ka pyrthei. Ka long kum bun ki kynthei jong ki ïing ka sem jong ngi. Don bun ki longkmie ba kyrtiang dien kum ka tnga u Lot, namar kata ka jinglong jong ki, ki pynjot ïa ki ïing ka sem jong ki. Kim shaniah ïa kiei kiei baroh kaba U Blei u la buh, u la mang na ka bynta ki ïing ka sem jong ki. Kane ka jinglong ka pynjot pura ïa ka suk ka saiñ jong ki ïing ka sem. Ki pynlong khunswet ïa ki khun. Namar ki pyrkhat tang ïa lade shimet. Don ki longkmie ba wad ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei. Don ki longkmie ki klet ïa ki khun. Don ki longkmie bym kynmaw ïa ka suk ka saiñ jong ki ïing ka sem. Kum kane ka tnga u Lot. Kaei kaban jia haba ngi kyrtiang dien, haba ngim sngap ïa U Trai, haba ngim ngeit ha U Blei, haba ngim shaniah tylli tyllan ïa ka ktien U Blei, haba ngim ïaid ryngkat bad ka sur jong U Blei, ngin poi sha ka jingjot. ngin kylla long ka paia mluh. Ngi kylla long ki paia mluh. Kano kano ka kam pyrshah ïa ka saiñdur jong U Blei ka ïalam ïa ngi ban long ki paia mluh. Don bun ki kynthei ki kylla long paia mluh namar kane ka daw, don bun ki khun jong ngi ki ïaid kynriang mynta. Don bun ki khun kynthei jong ngi ki la poi sha ka pop namar ki kmie ka kylla long paia mluh. Ki ïehnoh ïa ki khun kynthei ban ïaid marwei bad u kpa ha kaba kylla long paia mluh. Ngi tip lada ngi pule ha khmat kane ka jingjia baroh. Kane ka jingleh jong kane ka tnga jong u Lot ka pynlong ïa ki khun ban leh pop sang bad u kpa. Lada phi pule sha khmat phin sa ïohi kaei kaba la jia ha kane ka ïing, ha kane ka ïing ka sem. Kaei ka daw? Namar ka kmie ka la tam sneng. Ka kmie ka la wad ïa ka jingkwah jong ka ban peit shane shatei. Ka jingkwah jong ka ban ïohi lut na dong sha dong. Ka jingkwah jong ka ban ïaid ïa ka pyrthei. Ka ïehnoh ïa ki khun kynthei marwei sha ka pop. Bun ki briew ki kylla long paia mluh. Nga la ong kynthei hynrei don ki shynrang ruh ki kylla long paia mluh kumne. Da kaba pynjot ïa ki ïing ka sem. Da kaba wad ïa ka jingsngewbha jong ka pyrthei, ha kaba kyrtiang dien na ka jingkular, na ka jutang kaba ki la teh ha ki ïing ka sem, ki pynjot ïa ka jingkhuid jong ki ïing ka sem. Don bun ki briew ki kyrtiang dien na ka jingkular jong ka sakramen jingkyntiew kurim. Don bun ki longkmie longkpa ki ïehnoh ïa ki khun sha ka jingjot kumne. Don bun ki longïing longsem ki jot kumne namar ki kmie ki kpa ki long kiba kwah ban wad ïa ka jingsngewbha kaba palat liam, kaba pynlong ïa ki ban long paia mluh. Ngi hap ban sngewthuh, lada U Blei u don ryngkat bad ngi, lada U Jisu u don ryngkat bad ngi, lada ngi kohnguh ïa U Jisu, lada ngi ngeit ha U Jisu, ngin ym donkam ban tieng ei ei ha ka jingim. Lada ngi ïaid bad U Blei da kaba kohnguh ïa ka sur, ngin lait na ka ban kylla long ki paia mluh ha ka jingim jong ngi. Lada ngi kylla long paia mluh ha ka jingim mynsiem jong ngi, ngi pynjot ïa ki ïing ka sem jong ngi. Lada ngi peit sawdong jong ngi, ngi lah ban ïohi bun ki ïing ka sem ki ngop ha kum kane ka jinglarain bad ka jingsngewsih bad ka ïalam sha ki khun sha ka jingjot. Ka ïing ka sem baroh kawei ka la jot. Kim sngewthuh U Jisu u don ha ka jingim jong ki. Kim ngeit ha U Jisu. Jisu u ong, wat sheptieng, wat artatien, ngeit, nga dang thiah ha ka ïing ka sem jong phi, hynrei phim don jingngeit, phi dang peit shane shatai, phi dang kyrtiang dien na ka jingkular jong phi, bad nangta phi poi sha ka jingsngewsih bad ka jinglarain. Ko hynmen ko para, ngin nang pynshong ïa lade, haduh katno ngi kyrtiang dien, haduh katno ngi sdang ban kylla long paia mluh ha ka jingim jong ngi, khlem ngeit, khlem shaniah ïa U Jisu. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, ba ngin ym artatien, ba ngin ym tieng, ngin ngeit namar me don ryngkat bad ngi. Haba don ma me ha ka jingim, ngin ym tieng, ngin ym kylla long paia mluh ha ka jingim jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom ha junom. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U nangta u ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, da ka jingim bymjukut. Amen. Ka nambar 364. Abba Pa ba ïeit jong ngi, ai ngin long jong me. Pdiang jingai barit jong ngi, ai kin long jong me. Na jingai basbun jong me, shim ïa u ba ngi tyrwa kylliang mynta. Pdiang ka nguh ka dem mane, shu Jisu pynkylla. Abba Pa ba ïeit jong ngi, ai ngin long jong me. Pdiang jingai barit jong ngi, ai kin long jong me. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai un pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang Bakhuid jong u baroh kawei. Ko Blei, me uba pyntreikam da ka jingsbun ïa ka bor jong ki jingmaïa jong me, to ai ngi kyrpad ba ka jingshakri jong ngi ïa me kan long kaba ïadei bad kine ki jingai ba kyntang. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha, ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, lem bad U Trai jong ngi U Jisu Khrist, uba ïa ka jingïap jong u ngi kynmaw ha ka jingïeit, uba ïa ka jingmihpat jong u ngi pynbna da ka jingngeit kaba im, bad uba ïa ka jingwan jong u ha ka burom ngi ïa ap da ka jingkyrmen kaba skhem. Bad kumta, ryngkat bad baroh ki angel bad ki riewkhuid, ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin wanrah ka jingthmu, ka jingangnud jong ngi baroh ryngkat bad une u kpu bad ka waiñ, ba ngi duwai na ka bynta ka kam phylla halor jong ngi. Bad lem bad U Mynsiem Bakhuid ngin kylla long ki khun ba kohnguh, ba shaniah, ba ngeit, khlem artatien, khlem tieng ha ka jingim jong ngi. Da shisha me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la leh ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ka mynsiem hadim, pynkhuid, pynkhoit, pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom baroh. Ïada ïa ngi na u bymman, na ki khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kpu, bad ngi die na kane ka kuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh ai dem, namar me la ñiuh ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert u bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad khyndai kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi, ba ngi ruh ngin kyrpad ïa U Jisu, ba ngin roi ha ka jingngeit, ba ngin ym ktiang dien, ba ngin ym artatien, ngin ym sheptieng, namar U Jisu u don ha ka jingim jong ngi. Ko Pa jong ngi, uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Khrist, to ngin ïai markylliang. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kynnoh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kynnoh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot jong U Blei, me ba kynnoh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih U Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kynnoh ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam shym hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong da ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan sa khiah. jong ngi. Bad ngi la ïoh pdiang ïa me sa shisien lyngba kane ka communion bakhuid, communion mynsiem. Me la wan hapoh jong ngi. Me dang ïohthiah hapoh jong ngi hapdeng ki jingeh babun, hapdeng ki jingpang ki jingshynnoh. Ïarap ïa ngi ko Jisu ban ngeit bad shaniah tylli tyllan ïa ka jingdon jong me ha ka jingim jong ngi. Khlem artatien, khlem tieng, khlem kyrtiang dien, ba ngin dup lah ban ïaid shaphrang ryngkat bad me. Jisu, ïarap ïa ngi mynta, kyrkhu ïa ngi mynta. Pyllait lut ïa ngi na ka jingma na ka jingsih baroh. Pyllait lut ïa ngi na ka jingpang jingshynnoh. Tai ka met ka phad jong ngi ba ngin ïoh bor thymmai. Jisu, pyllait lut ïa ngi na babun ki jingthut kaba ngi ïohi, ngi ïoh mad ha ka jingim. Haba don ma me ha ka jingim jong ngi, ngi long kiba jop. Ai bor ïa ngi Jisu, pynshlei ïa ngi Jisu, pynkyntang ïa ngi Jisu. Te se halor jong ngi ka jingaiei jong me ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin duwai ka jingduwai Jubili. Ko Pa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit ba me la ai ha ngi ha u Khun jong me u Jisu Khrist, u hynmen jong ngi, bad ba ka tynleit ding jong ka jingngeit sbun kan khlaiñ ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid, kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkyrmen bad ka kyrkhu na ka bynta ka jingwan jong ka hima jong me. To ai ba ka jingaiei jong me kan pynkylla dur ïa ngi sha ki nonglur lyngkha bym ju shongthait, ban bet ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ïa ka pyrthei mariang baroh kawei. Ha ka jingkylli ba thikna ïa ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai, haba ynda ïa ki bor jong u bymman la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingaiei jong ka Jubili kan kyrsiew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen ïa ka jingangnud ïa ki tiar jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi sa tala ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi ba la kyrkhu junom, ka long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki khyndai, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. To ai ba kane ka jingkñia ba kynja Blei kaba ngi la tyrwa bad na kaba ngi la bam, kan ai jingim ïa ngi ko Trai, ngi kyrpad, khnang ba haba la tei zong ïa ngi bad me ha ka jingïeit bymjukut, ngin lah ban sei ki soh kiban neh shi junom. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka nambar 311. burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Dohnud Bethlehem jong ka Maria. To duwai na bynta jong ngi. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.